Ngai ku blei pi wei ki khana ki bade ban priang ya ka communion benengkong bala penkre hapo Cathedral Parish la ki dei hangni hapo Cathedral la ki dei hapo Little Flower la ki dei hapo Don Bosco Catechism class ba menta bangimla ban pha wan ye phi nang bendagi jingikai na kaliang jong ka catechism class jong ka Cathedral ngila ya rai bangin sa ai ya kani ke jingikai lengba ka online YouTube ya ka ba man kasni sajain na kaliang jong ki sister baki berdar bat lengkat bat nga ngin sa ai ke jingikai na ka benta ki khana te ngai ku blei ki kimi ki pa kerpa ki kimi ki pa bakin shimkhia ya kani bat ba kin panla ki khon juki bakin sngam hanrei kambiang tang ban shuhikai na kani ka YouTube ki don kam hi ban shim ya ki kot ba pher ban yarap ki khon ban hikai la kari ka kot nyam barit la kari kot nyam bakrau bat kaktin jong blei ka Bible kham tam ka bede bat ka jingbu jong Jisu ya ka Eucharist bukhoi bat ka jingkren jong Jisu shapang ka jingdon ba shisha jong u ha ka med ba snam jong u kham tam ka gospel kat kum u Yohanes ka long ban riu te na kaliang jonga ngan sapunun kam ya kini ki kot kani ka kot jong u ka jikai jong Pope Francis ka Eucharist bukhoi ka bala edit da fada tibor lang lingdo bat kani ka kot ka jikai niam yagi khana priam communion benengkong bala penmi da fada Hilarious lamare ngasa persyang ban yo yagi ni copies lada phi kikmik pa phila ban shim ban penkam yagi ni kot rokum ka way na ki help book ha ka bede bat ka jingikai bat priam communion benengkong but na kaliang jongi ki sister bat ki berdar ha mantagasngi ngan ai manga ni kani ki jikai hanrei laksi sajan bersawan Praterik ki de sister Saint Margaret ki bersa ai ya kani ki jikai but ha ka khasan tarik pan ki de ki berdar na Christ King College ki ban ai kani ki jikai online Haga arpo tarik kidek sister visitation of Don Bosco, but haga arpo kadai tarik kidek sister na Saint Mary's. Nangai skam kidek jikai kin sala ban ai mensiem yegi khana jungi haga bide but kajing pankre ildi ya kidek jikai niam ya ba ngila ban ong ba ngisap long haki weekdays haga bangin sa pentip kat kum ka jinglong juga ni ka perthei ba kinawan kat kum ki block lesing sedang na ka block A hai kita pat ka block B block Balki bat kum ju ya ki English speaking group ngin sa kan thuplang hagi ni ki block te sa jisin ngai ku blei phi to mentang siam ya ki jing sedang ya kan ki jikai Isrungu ya Jisu baulabu ya ki sakramen Banlong ki jimba mensiem yangi ki nang bud jubu badula ai ya ki sakramen haki apostol bagi apostol pat ki la ai pateng hangi ya ki sakramen kumbang yu i kumbau Paulus bukhoi dula ai pateng ya ki jinghikai sepang ke Eucharist bukhoi hangi kum kanuksa kumbang shem naga shti ki korin kal nong bakhat wei dikhot ka ba arpolai hadu lai pusau. Kebalang Katolik kalong kebadan bok hadu kata-kata bandon ya ki sakramen bad ngi kidang buru kres layo ban pediang yaki da kejingkmen kebakrau. Kejing don ujisu haki sakramen kada kejing don ujisu kumu briu ubapura
kum hakapor ba udang don hakane kepertei ar hajar senem mensyua. Ngilong namar kata ki badan bok ban priang yau Jisu haki sakramen kamtam haga Eucharis bakoi. Rengkat bat kecing priang yau Jisu haga Eucharis ngidon kam ban tip ban ngauti kana syapang Jisu ubadon bat ngi haga Eucharis bakoi. Tena markata kalong kabadon kam bangin syak hikai bah syapang ga Eucharis. Kikmegi pa bagkinong hikai niam kide ban hikai ya ki para banget badi kena ban priang ke komunion banengkong hagasien ke banengkong ban jeliu ya ke jing tip ya ke Eucharis. Ha kane gejuk ngisem ba kandiat ki balong ki Kristan Eucharis. Wat lada ujisu ulawan ban penteli yaladi ban sa bat ngi hakadur ukpu. Ban long ki Kristan ka Eucharis kamot ban tip ban iye ban priang kaka ya ka Eucharis bat ban don ha ka jingru blay ya ka Eucharis bat banom pep ban priang yau Jisu ha ka Eucharis man la kapor. Kum hagani kapor lockdown sisya ki kun Kristan jungi ki terang dik ban priang ya ka Eucharis bukoi. Shushu ban long ki Kristan Eucharis kamod ba ki Kristan kinlong ki ba pertu bud ya ki Kristan benengkong ki balong ki Kristan Eucharis ki bawan man lakas ngi siya ka Eucharis aha ke jingle niam Eucharis ki apostol ngi siam ye gani na ki kam ki apostol kal nong ka baar ke khot ke basau ko ar hadu sau po nyeu ke kadau baduna ki Kristan bat ki khna ki balong ki Kristan Eucharis kidon kidau ki bapenlong ya ki Kristan bat kumju ki khna banomlong ki Kristan Eucharis kajibom yo jinghikai ke batikna bantip syapang ke Eucharis ngiduna ya ki Kristan ki batip syapang ke Eucharis dasisya bat namar ba duna ke jingtip ke dunaro ke jingru blay bat ke jing iye ya ke Eucharis kidon ki Kristan ki bapdiang yau Jisu tang sisen jisnem ne tang teng teng khat lese kane ke jing priang ka long tang ban pendep rukom balei priang tang dep rukom kini ki long ki dau kaduna ke jing smutu kaduna ke jing ai nuk sababha na ki wei bat kaduna ke jing shirhem ha ke jing iye ya ke Eucharis penlong ya ki pahaj jongi banomlong ki pahaj Eucharis galong ke jing kemen ke bakrau yangi banyu i bakabalang bakui kailat ki khna ki ba labyang kerta ban priang yu Jisu badon haga Eucharis bakui bon ki kmegi pa ki ong ba habakali balai ya ikon jipi 4 penpriang kemenyan menengkong ki ong ba umpat sengutu ne kampat sengutu kadang kena palan enreng ide ban kenmau bakumbau Jisu ula ong tu sya bagi kena berit kinwan syanga wat khang iki namar kahima beneng kade hukum kini tidak ada kahima beneng kade yakum kini gibaret kajing bam beneng ru kadai na kabenta kini gibaret ujisu utreka maki da kajing long blay bapura wala da kimpas ulut ya kajing mut kabajiliu jong ka Eucharis bukhoy ngi yasngeo bat yu i man lakapor bagi khana ki lej sa kajing hikai niam bat priang komenian benengkong wala dagi khana ki sya hikai niam syapang ka komenian benengkong
nyu i badang don bon ki bom sngau thu shapang ga yu kres bukhoi banyarap ikin hikai baki khna basau thu ik kemenian banengkong ngibu katuk ane ki jingkali ban ai ki jing batai ke jingkali ke banengkong kalong ke ka kemenian banengkong ke kemenian banengkong ke de ke jing pediang yau jisu ubadon haga yu kres bukhoi haga dor ukpu bat kawain haga sien ke banengkong kejing pediang yau jisu ha kasien ke banengkong kala banlong yaki khna ne yaki rangba badang syurung balang kejing pediang yau jisu kadai kejing pediang yau blei unong penem bat unong suspa jisu udai unong penem bat unong suspa jongi kaktien jisu kadai kakerteng kepala ai dau angel ya ka Maria habal penbenahaka bahkan ka yukun bahkan ai kerteng jisu yau kebemot unong penem kat kumulukas lunong benengkong khot lai pawei kejing pediang yu jisu ha ka kemenian benengkong ha ka duruk pu berkawai kadai kejing pediang ya unong penem bat unong suspa kejing wan jisu syagani ka perthei kalong banlong unong penem bat unong suspa keperthei dei kejingkwa ujisu baka perthei baro kawe kan laj ban mau udei uta uban ai jing yaka ngisem naga siti benengkong syau Timotius kalnong baar khot ke basau ki khana redro ki don kam ya kejing penem ujisu badai na kani kadaw baga balang Katolik ka ailat ki khna red ban pediang yau jisu ki apostol ki alap batang hakakerteng ujisu ki breu kin laj kam ki apostol kal nang masaud khot khat ar kani ka krensyai hangi bau jisu ulong shisha unang penem ka perthei bat hagerteng ujisu ki khosiu ki bahapeneng bat haperthei kindem krup ban mane yeu Filipi archipel ujisu daladi ulaong ba kejingwan kejung u syagani keperthei kalong ban ai jingem bapura ya baro Yones shipel baro ngikwa banyo jingem nadu ki baret hadu ki bahe badai nagani kadaw bakabalang ka ai ya ka komenian bakui hagi khana khanang ba i khana kin sngu thu ya ka jinglong nong penem jong jisu tong ni ruai lang ya ka jing ruai ka ba shispa prapeu Wei pra not tuan jisu ba iye hakido nod jongi ngikwa her yame ban wan sansyar marwei tuan tora hangi ki jing ai jongme to ai ke jing ai ban i shirhem yame jisu jongi shisien me shong hakaperthei bat melaong bun sien yaki khana baret to sha kinwan shanga ngingej kata kaktien shame ngiwan ko trai jing i bamla ban lep hakme menta jisu lagi do nod ngi ai to piam to kudup yangi haki thap niang jongme halagas ngi to ai mensiem shame kin phai ban iye keliang yame ban pediang bat yai mane ale to wat slem shu penkloy ban hiar syangi lakre ya kido nod ban dap ban slay jing iye to wan penlong yang yi bat me tang shitali to ri ya ka mensiem
Shadu ki bom jukod. Tuhan Yesus baik, haki dono jangi, ngikwa her ya me, ban wan sen shar marwe, Tuhan turahangi, kijing ai jong me, tu ai ka jing ai ban i shir hem ya me, Jisu jong i si sin, me shong ha ga pertay, bad me la bun sin ya ki kena bare do shakin wan shanga inget kata kaktin shabing iwan ko try jing it bom la Agmi menta Jisu laki donut ngi ai do piam tuk do piangi haki tap nyang jong me ala kasngi to men sim shamekin pai bad ikel yang yame ban tiang bad yai mane ale to one slam show ben kloy ban yar shangi la kreyaki donun banda bashlei jingi doan pen long yagi bad me tang shi teli doriaka men sim shadu